Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kajing le niam na kabenta kaminsim balaklat jong ukpa bakud upu Francis Klalong haka Vatican Hynne ka step haka ba ya kajing le niam lalam khamat da ka kanhun jong ki cardinal ki bayalum lang haka nong ba room u cardinal Kevin Farrell u Carmel Lengo kilas dang ya kajing le niam hapo kaying mani jong ka Casa Santa Marta da kajing duai lingkot na kabenta kaminsim jong ukpa bakud na kaliang u Cardinal Farrell haba duai kerpang ha kani kasi ula aingu ya oblei halor kajing syarai ki ba upo Francis ula trei ha kini ki khar arsnem ula duai kerpang da ka baong ba aingu ya oblei na kabenta kajing ai ki ba ula the ki jing ai ki ba ula the ha ki pat Kristan lingba kajing syakri jong upo Francis kakan hon ki Cardinal kilaya da ka procession haringkat bat kasunduk kabalabu i upo Francis hakaba kilaya lingba ka Vatican Santa Marta Square ka Ark of Bells shadu ka St. Peter's Square hakane kasni palat arpo Hajar Ngut ki Paidbah kilaya lumlang hapo ka St. Peter's Square kum kadak banpen pau ya ka jing burom ya ukpa bakhut hakaba ladon ka jing thap kti ka basuki Hynne ka balapenne kat badang ra ya ka sunduk jong ukpa bakhut upo Francis ha St. Peter's Basilica ya ka sunduk balabu ya upo Francis labu hakmat kaduan bat ka surwai na ki kwaya da ka litany jong kiru khut haka ktin Latin na kabenta ka jing jathat kaminsim ukpa bakhut u Cardinal Farrell ulayalam da ka jing duai lingkot na ka liturgy of words ka bakan thop ka jing puli na ka gospel na yones kal nong ka bakhat nyo ka dekhat ka ba arpusaw hado arpun riu na ka jing duai u Jisu ka bapun bana ya ka jing iet ublei ya u bat ya kisan ran jong u lapin kot ya ka jing le niam da ki sur jing duai na ka Salve Regina ka jing duai ya ka Maria Tasty ka pasdang kumni ya ro ya ka sim ka kami jong ka jing isn a ka kanhon jong ki Cardinal kila duai kerpang bat kerku kerdo ya kamet upo Francis bot sa kajing ilum ha St. Peter's Square u Cardinal Carmel Lengo bat u Kevin Farrell kin sayalam ya kajing le niam ya kajing tapno ya kasunduk balabu ya kamet jong upo Francis ha ka sitho ding ka arpusan trik uyayong ha kapor prabajemen step kamas on tap na kamenta upo Francis kalong ha St. Peter's Square ha ka sinsat jan ka arpun trik uyayong ha kapor prabajemen step Onyalam ya kani ka jing le niam da u Cardinal Giovanni Battista Re u Dean Jonka College ki Cardinal oni Shim Bynta da ki Patriarch ki Cardinal ki Archbishop ki Bishop ki Lingdo ki Reuniam bat ki Pat Reunget na keleng ka perthei man ai Khublei Khatduh yo kpa bakhut habakut jong kamas bakhut ha ka sisat jan ya kamet jong Pope Francis on ra sa St. Peter's Basilica bat hadien sya ka Basilica jong ka St. Mary's Major nak benta bantep don burom ya kamet jong u